Shubor nagashlam jong Nongsan Hima. Kasang United Democratic Party 18 West Shillong constituency. Negasngi kelapelong ke jingsam kusnam syakinong trei ka kwat kakya. Kinohi ka school badi kidor bashnong kimna trishtam haga jingman lenshap ka klam covid kat khandai ha kini ki arsnam baladam. Ha ka tegasngi lai dan lang Dr. Amanwar DHS UMDC kathan ba polling do kumukang san badya ka te ke jingelang na penlong haye community hall mau pram lung shat. Ha ka jingedan lang dakidang ba shnong kinohi ka school ki Dr. Bat kiwe Nepali Kemari Evening Secondary School, New Blue School and Samlaki School India. Vidya Bharati Vidyalaya School, 12 teachers, 11 Number Action, Deva L. Namar Nagidam Haju Madarbar Military Tower. Jilba Gimdat Kidobashnam Baki CCM ti ibulong sisa ki sipai aman la kisnom kijongi natrai in jin ka jingyap ibreu kan mau besar kaiba ti ngila man kontin adu kan ni kamta mo tugas kan mau keskenwe kabawan untuk delta ti kadai ka jing tristom sisa jing CCM ti margi konggi rapasnom isketrisnom hawa idan dekat patki andre haba teng-teng apa sisi nani tangga ke sebentar kibun di yo positif waktu te nga kurang masnong ini kum sekretari ini kum ki member juga eksekutif komite nga cikmi snong kan long utai tenre daga jingdon gini ki CCMT te nilala pan nomno ka respon ka ba puloi ba man haji ngira gunu lat ka pangila nagaliang tumisnong ringkat pagaji trilam nagaliang jong ka bat ko na ki jingyo i ki jonga hakini ki artli kisnam hapangi mat ya kani ka pandemic jong ni COVID-19 kam tama kasnam ar hajar ar pau namar ba ngapai ka school kalau tu secretary jong ki managing committee ha school life section dan ngapan mi man kapor man pendep ki kam school pada kecinya inti ke jonga ban ya chtom seneng man pendep ki kam school ngi ba bon ki khna school ke di jingde ha kedok sem ar hajar ar ho namar ba kiwan ki long sem ki badok ki kme ki pa jong ki ro ki de ki bsu di jingde kumungi ki ba bon na ki long sem wala ki don ki kijing ki kam ki jong ki rei hak ki por pandemic ni babon na preng ki kela ki nom ki chor bat kani ka surok namar bangasa mo prem kani ka surok nadu district council tar sulus matran babon ki nom di jingde bat na preng kita ki na school ki jong ni bat ka pen perkhat nga ka e ga ban jia ya kalau ki jong ki namar ba ki khana hi sisien ba kelayo man ta ki pisah Unsin kim sultanat syu ban puli bat masyam makata kalong kajing sisa bat ngayo jing tip ru bagi ang uta mon school syu namar la dedo menta uta mon school syu namar ba la syong dukan bat hakabakut jong kasnam ar hajar ar pau kidon kikimi kikpa bon pantisi nalakili kibli bitu aban simtisi namar ba hatus nam ar hajar ar pau kimtan kam menel exam kikna krisyu pas kuntu kiong yang kiong namar ba ukun jungi ungwa saban school ngila saban bori un school start na mentah te kata kali kajing la sing ngila man ong kabakta kabangi kendu kum kino hikai pat kum churu kum kilong sem lingba jong kani ka pandemic kam tamah beide bagi kod ki jong ki bat amtang usnam ar hajar ar pho kabangi i ya kijing kaba kikimi kikwa ke kendo unius na mo mentaro ke kendo sipun kijing kum kino hikai ni hapan change ki method ki jongi strategy ki jongi kum ban hikai ki khna baros kata ni hikai apa blackboard re mentangi hapan hikai mobile amde ka basuk
ngimtip laki kena ki puli ni kim puli ya ki jing tho ki bengi ai ngi badan na padang jongki ki bala puli ki message mani ki online kam ki bengi ai ba online Andre kim respond nanta ki don ki balaf ka group mat andala jan exam ki sawan man ong sa so bahasa ong ki miss bakin ai jing tho enga kami ong jing tho bat amtam ki khana school ki bawan ra ki jing ngi kum ki no hikan te wat ki mi ki paru amte baki school ki long kum no ngindala ong ki balik pim wat submit ya ki kot ki sla ya ki assignment ki bangai ki kun ki jong phi namara ki pot ngim phawan ki khna ri phawan submit ki mi ki pa yong sa ngite ngiladu ko mobile bi rambut ban phasna ta mangim dan bisa ngiya namba jong khlam ko bala ong mane igwe ni kinong kren ha ka jing bam tip por por ning ko but on the yard see tayo bat ki banai ki wan gi instruction ni ai di instruction sha CCMT sha ki chaka sumar ki jongi ki health institution ki jongi but ki mi ki gi jing batha ni ki protocols but hagani sirungan ban yang sesir Barngadong hi kata baki nong tray ki badan long baki kani kapor di Dr. Bilang Stang di Bawan Hadin di Dr. Jekhar Puri badan long baki Dr. Shidraham baki gianam saungut badan long hagan ki arteri ki Urban Health Center badan hong ni apa mau prem apa lo mau prem lada day bangimio ya ketika mon ketika yang jong kisnong hapo ke jingelam kajong kirang basnong sekretari snong dekhot komiti jong kisnong nginam long kobalong menta kum hagani kapor ban nginam yo hi ban yang ban ya penpau ya kajing snong buram kajengi ya phi baro kajing ai yaki advice yaki suggestion ke bawan lagi nong yalam ki jungi badi wei di bapol ling do halor kumno bania chakhan bat ban tregam yakata ro ngimla ban klet kirang basnong jongsnong oper kumkir representative jongsnong nyai kuble yapi kerpang nak health department kamtam nak directorate kabangadon kaba ngisia kerana ka phone ngimi chu iwe ndrei ka kam ka de ka bapi penpau skhamat pendap iki kam ki jongpi kiba ngimla ban batai binya angni ndrei kalong ki bonra ya ka ching song sngan ha kisnong ki per kijongi bila proof bila penting tingna that the human spirit cannot be broken, that the faith in a power higher than a virus can never be broken, and that faith ultimately triumphs. Let us should wait, let us should go, let us should take. Initially, when the virus hit us, we almost succumbed to fear, commotion, negativity. But today we have proved that we are survivors, that we are winners. Tidak, dari kata pengangaslo menong menghidup di tan kat menong Malaysia ika contribution jompi kinong hikai ki principal kamle ka besok wapin clear na ka traditional mode of teaching syakane ka online mode of teaching kamle ka besok kajing tawai ka kuar ka jompi kajing tawai attention ka jompi ki dorwa shnam akan mau
Dr. Amani Eagle Bar Program Hakapur at the height kajing kiyo kajong kanika pandemic hidan kinang program kibalik saying balik jengok ikikiyaw shalom bawa sampai memang program dan positif case itu killing Msyarul ni layak ibarat terkuat dari kecil sisa kau aku akan kami gini kentir kibar berbuat di agensi ini when you deal with any situation, remind yourself that when something powerful, when a hammer tries to break you, you are either a piece of glass that is broken or a piece of iron that is molded by the same hammer. Kashong pidei uternem, kalau uternem betul je pi. Kashong pidei ke yet ke bapak, ne pidei punar washa sandur atau uternem. Ti, orang yang ini, namar awak ni ul, ni penyuk, doi juga jom kejelas ladap sanus nem, andai ke barang sa, kena hakim bun kilian.